Ka PB ka por janmiet. Ka shngaiñ bha. Yes. Shngaiñ ka PB ka por janmiet. Ngi sngewkmen pat ba ki Khasi jong ngi mynta ki la nang ban kamai, ym tang da kiwei pat ki jaitbynriew. Hynrei ngi la nang kiew shaphrang. Ki kamai kajih, ban kamai ka hok, ïaid ïa ka hok. Nang ïatrei shitom. They are my friends from Karbi. Hi. And our actress from Dimasa. Mulai. Okay. To lei rei to. Mynshuwa PB ka por janmiet ngi shu i tang ki briew ban ban, rim tang ngi la i. Ba la bun da ki paradoh parasnam ki la shong kamai. कितना खाएगा? दो, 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 उसको दो, उसको दो, उसको दो। Hi. Hi. So I'm very glad, happy to be here in PB. As my friends, storyteller Lindon bring me here, I'm very grateful and very thankful to him. So today here and with me, the great actor in here in Meghalaya, Shillong. As you know him, Matab Nep. So thank you. I'm enjoying and stay tuned. Support storyteller Lindon. Subscribe his channel. Bye bye. Hi. हाय, मैं न्यू होजाई डिमासा, मैं असम की रहने वाली हूँ और यहाँ पे शिलोंग में आके बहुत अच्छा लगा और यहाँ की डिश जो खरीद के लेके आई हूँ, फिर उसके बाद खाऊंगी धनाधन। बहुत अच्छा, बहुत ही खूबसूरत जगह है। Okay, thank you. So here we are going to have an egg and omelette roll. Auntie is making omelette. It's very tasty. ये वाला, ये वाला। Omelette ना boil? कुछ भी होता है। कुछ भी होता है। Boil या omelette?